Kat badang ya kisngi bat kipor kawai na kitana trekam jong ka sarkar jela kabla thau kerpang ban pet ya ka bha kamian jong ki pat ba ka shongsok shongsngan batru ka badai ban long katanat ka bakhlanya ki bor sentiat haki bobon kiliang bat barok ni tep ya ka kum katanat police lani ka police department ka bakli the director general of police kumukli do bat ki superintendent of police haki district kamlong show kat kom haki por ki bomensua ladai nujor hapo kani ka jila meghalaya hendre lalap ye ki jingtuna jongka patru ki jingmi khubor halor ka jingdong kiti jong ki brio jongka haki kam bamsap pat ki kam ki bano silyang khamat bat ki wekiwe ki ba ki pat ba ki ju ot na kapor shakapor dangshan nu shlong mel kurwo ka tiar haga jingbut den jong u ka khubor halor ka wei ka sengking atiar kabala seng ngari khasi jantia pat kabadang don hakamie jong jing ekran yesuk kaseng new trap national liberation council HNLC pat ika jingwan her jong kino yelam jongka na Bangladesh layo lum jingtep bah kupor bakilau pediang ye kino yelam kate kaseng kabadon ye kekenhon jong sangot kit khot apok jing yelam vice chairman uba man balang jerwa uba Aristowel Thongni political secretary uba Prangkupar Dingdo foreign secretary lem arngut ki personal security officer katau ba storji lingdo bat uba aibot lem marbanyang ki he pulet kilalong kumbuyo tedong pesen kata tang maryo yo I yo wei ni ki nong yelam namar ki klempoi perkhat bundei uba shong basa menta de kisnem hapo kanong ba shilong pat ban yaj lang kum kiriu pat ba yakni ka khubor la pentep ki kat tu kat ni ki brio na katanat pulet ki balong kum utulong khubor shau shilong mel ban chikdo ki khot ka channel si ki ladon na ka jilla patsa ha IB jong ka MECL la sumer riboy district la kumba shibna shiteng padute nong yelam uba kiriu pat ba ki ju iru na kapor shakapor udei ba man balang jerwa pala shakem teng kham chuana nong thumai pat ka baro ki khot sen yu kum uman lechman uman balang menshua la shakem na kadaw jong jing dong kti jong u ban penshet ki samla bat ban kring ki lingba ki jingdro bat ki jingtho Facebook ban penyeso sakaseng HNLC uman ba jerwa lo penyeso bat ka channel C house nem arjar shipho parhadien kata kumbalai sien ula shakem kata house nem arjar khatar arjar khatnyo house nem arjar arphuwei tangba ki pulet ki klemla ban penshisha la udei nem udukhat papura ka channel C bat data inda wan shikamie ekreneso aki hab ban shu ang lengo ka jingtlot ki pulet kamdei tangha kani ka benta hanri ru aki babun kiliang katalala ban sakhi na do ki jingeki ki bajuja na ka por shakapor ki jingja bathei bom IED hakini ki arsnam hapo rikhasi jaintia ki jingbomla ban telaka mi ki trok ki bakit bi a nyu doyong ki jingbomla ban lapksai ki nong penyat ki bakham halor yu drugs ki kamsha penyap brio ka jingbomla ban kem mi ki runar ki badan ki kam pentriam haka emlang salang bat ki wikiwe ki kam lingba ka jingtlot jong ki bor sentiat bor pulet laneru ya katnat pulet hi borok kawai hato kanumon ra moy ka jingchongs er hapo ka emlang salang pat haka jelahi borok kawai waman ladang maklan ma yepi la jui iro haki por ki plada pasor shilong hatu kamdan kedunu ka jing ba nakaliang ka sarkar kin I obo de ni urang ba ubangi jui I nakapos ka por hasilong barandre umdan batep pa unde tau vice chairman jo ka channel C kuno phi ton ban ong abede kata aku beli kata ada kata talon dengan suong no comments kanya kata dengan su saya okay jadi ini kata kalau